Pilih dusman kumne kami meriang kalau kuma pilih dusman ila dehi. Pi yang ne ki don ki Coca-Cola, ki Fanta, ki Santos, ki ai gitu. Ki tuboro nang ta ki lipstick nang ta ki Poco nang ta ki Pepsi, ki Cyclone, ki ai ki Recyclone nang ta ki Bon ha ki ro. Te pej ki Bilor Pan, ki Likchi, ki ai ki ne, pej ki Bon ha. Makata pej ki ne plastik, ni babon jaj ha pej ki don. Ti pihak ni pikir bah markene kalong kajing mentoi lene kalong kajing itanat ia pihi lada pinuan biang sacisen manwan kai kene kejaka kejaka ka itanat bah mong pinu du mene ndai kadon padde kejaka balong kham kendong kendian takadau kam simlong ka bapau du takata bad ka weiru kedai nomor ba kam padon ya kisurok ki babiang kum tagi bawan kai kene kejaka yal sik bidang duna bah dai wala tarung yu i ba pe ki perlok bawan kai bawan ya klemkut ki don kita senang ye thu bawat apde jong kejing juru slap ne kejing dom juga sun meneng ru dari man kasni jukut bawan kai kene kejaka sene se domar ngai kasni ngadon sene sya nong silong ngene ki ang ma ko ngai mentang ron ma ko ngai ngan le sya kawai kejaka ka bi tanat bha ka bon kene ki Tanjung ka Eastern West Kazil District hab ya ding bai kene ki surok kabala dami anong son poi sya anong silong hapai sya kamon dami anong son te yai kumba katukat ne kumba 1 kilometer ye nang taton biang sya kamon sapoi sya kene jaka kan lai sya kata jaka ka bagi ong ka dom marwen kedai gawe jaka ka bala kampau bat ka bala itanat ha ka ki babun ki juan ban pekai ka jing itanat jung kene jaka lagi no hana ta baik tanang nesan ne kino ne kini tok mah ya perlok kan rapan IEP ya ka jaga ka bitanat bah tat ndang lapoi ha kate ka jaga ka surok ka bala biang bah kadai ke surok rong ndai wat la kadang rit ro ka lenti ke surok la long ka bah dengan poi kate ka jaga setang kumbakat tu kat nepor ngarang ne rengkat ya gini ki kena ki bayalam ya pa ini itu ini kena ke bayalam yang poi ka jaka lagi no hana to ya jangan ke jaka ban poi sya kita ka bagi khot ka dom marwen habia jangan ke jaka kita jaka long bi tenat bah baik kini ro kidai ki perlok ki badang lej bat ki badang wan ban poi sya tak jaga sya udam marwen kene ke jaga ka bala pau bun hang i ling ba ki video ki bawan shoot kene ke jaga kedai ri ko we ke jaga ka bala one shoot jaga film erang hang ne pin pai lu ya ka film erang pin i ya ka jaga ka baran lagi ne ke jaga kalau ngi tanat ba kinai ro ki dangwan baik kini ki perlok ki badang wan berki badang lek ki bon mahal lenti ki badang lek berki mjur ki badang wan inulan jan la ong bila jan poi wajin no en arlat na you know hal yang kadiang no way lar hanu no lar like se like se nang tang ne ton sya kadiang nang ne baik jaga bi tanat ha ba ibang haban shooting at kum gejing tho jong di trai snong gyong bagi bawan kai sekene jaga om jukut kibon bah man kesni man ke kentang i ba kinongan peka sekene jaga kalau bi tanat bah kena sengai kelin ne tada kuine deh man marai ne marai bagi bon bagi bawan peka perlok dom marwan hab yang kelin ne
đây jika bị tanat ha tak ada vi prolog kibon ha kibawan kai sekene jaka kini gede balawan pai kalong kesngi ka ba dom kesngi ka ba selapru ngi ki prolog kibon pa kibon pet kai pe kini kibala lek kiban waru kumju kini de kena kibawan yalam yang hai de wan yalam neki de kena trai senong sekene jaka kebagi ongka dom marwai pe chene se prolog kidang don ki klau ki kse pe kini kse ba he ban đây sẽ kí tu cái này cái jaga pada non gum kini tidak dah but je ketika kejat ban ku adi nak banyak pisah hang ni pada ki nak pan hano mai kenat hano di hati ya ya lek choi sini pang kadiang kamare ya ngini lek kai menta syadom marwen dekat bar kini kena ki bayalam yang baik perlu ke jaga kalau bi tenat bah akaba ha kani ke jaka balong kendong ndai jaka balong sor lele yo lese lene ki jaka balong khap surok ba national highway lene ngla man ong khap surok he yo lese kala khampau pha namar ba kalong bakidan ki jaka ki ba itanat kilum pengat rekat ke jingdon ya ki ding ki plang ki rekat bakini ke jingtung ki ni ki ding pai lanang thong nang pi tanat syusyu gini giding pa kidan indalah he gini lele long gawe jaka bi tanat ba nang tang i ba ba piwan kai ngi kidang don ne kene ke jinglong rem ki bro jinglong rem dang don ke ba kidang berat ye gini ki plastik pa kum kini i kumbang ile beng lene ngem nyukor ya ke jing itanat jongka memreng pa gide ki jebok jeban ki je clear hak ba piwan kai sia kani ke jaka ke bagi khot ka dom marweng ayu i ba don pen jom pi ki perlok ngomong ya borok ki bawan ra ki jingbam ya ki snap plastik jongki ki berat kat sebalap syam pai kita iru perlok pa ki dangwan pe de kabat pa kiwan wadla kalong kasngi ke ba dom selapru ngi i ba ki perlok ki bawan kai kim ju sange ki toj klemkot ladai lekio hota ulum ki ong hana kalong jaka ke ba kham internet syusyu dengan yang tema pelok kendiat lada kam selap lada jeba selap dengan sawan paino syete ulum ba kenjang pha habiat nang ni ka surok te pelok te kadang long surok klau tangi kali yule segi badan for gear for wheel ane ki special gear rekum tate imat jenjar pha keu te ulum ba kenjang te kine ki kena arngot sikuny pha lek jalam yang bengampat jupoi te ki jalam ki ong ai ketaj nama sini kono otai deh lamare hapui na kuina ta tah ki Indonesia te ki ong ani wala kalong kasngi ke bedom kasngi ke selapro ni ba oh toi bac na baik kelenti ke basuk krusuk kram dai dang don ro ki bac kali ba keu poi yang te perlok sapen EP ke itanan oh dan bok senu bok ngomong bang bah kada sni ka ba kesun menang ka dom ha pe tai setai teng te ru pergi breu perlu ke bidang wan kai ni kene kada gawe ke jaka ka ba shoot ke film erang iman dan jing seriam ani hap kulot itu woi oh ni ha ani Senap dah tu. Ah, minit. Jika long besuk kram apa? Apa kau ni setai? 4 dan footpath, 4 dan ayai. Nanti ru lah ban jeling lah ban sentuh lah dah. Pikir bahaban ya. Oh, dah bahama, dah deh bah kham sengat kham sedung teh. Kau nang ni teh pin lah. Bam tedam gumboong manore. La poi kenjang ulum. Ha clear jong ni ulum itanat ha. La poi. Oh, dan viewpoint dong ni. Ni viewpoint. Kecil pot kunci tu. Dia pot kunci. Ni. Dom marwen, baik. Ketai ke pot gram ketai. Pot kunci baik syah ni baik.
kene phot kan chi pai he ba ko om ada phiang nang ne pe sodong sokun jong kene ke jaga kalau internet ha tang bas new bak pat mentam ba kadai ka sngi ka ba ka suny menang imat kam ju kham da ailat ba namar ba kadai ka yom liur kumta ka dum bat ka slap bunyup kum ne tu om da isai clear ba ya ka jeng internet jong kadai ka mai mereng ka ba ublai lo bu lo sat namta jong yu khun ben reu wala ka taru ngi yu ba pe i perlok wala da slap ru kini wat ka jeng thep ka jeng kêu ke jaka ki ba ngilaban ong jaka ki ba betuj ladangi baklaban ya ki dang don produk pi bawan kai pe ki bala lek sibon ki badang wan ru sibon wat ka jeng long bunyup wan ya pe kini ki perlok ne jaka bi tanat ba pe kapan thare prokum jo ka dai hang tai mo perlok ngan pen i susu ye pi knang ba ma pi pin pe je ni ki video ba pin yo je mun toy ha ba poi manga pi ru pin poi lang ada pimpat hun sawan daladehi wan sakhi daladehi ya kajing itanap jong ne kamai merang ka berenang ne ha dom marwen ka beron sikene gisnong hang ne ha amau ko ngai anong silong mo ko ngai no silong te sa sukli lapoi hang to ha nong silong kin se thu ipi kene ke jaka kolong busuk khuzokram nei hapan ya hapan kene jaka ba kham itanat iman kelenti ka ba kham bhak ndiat bumda betuj ladang yai katai pede kham mak ndiat te ka ba kham besi perlok long ba phinwan hi dala de amba kane nga supun i nuksa ye phi ha ka dur la ni ke video ka bolong burngut berngat sawan hi dala de phin lap phin siam ke jing itanat jong ne ka mai mareng bron hang ne ha dom marwan oh gini ke jaka pa ki khoj phak le khler imat bagi dan sibun gi perlu ki bawan kai baik no bilar wei balak kum i menor meno kerpa de phi gi perlu ba phin i ki tiar gitar jong phi ya ki ba dang don kam dei ba phin i ya ki tiar ki ba phim le don kam shu nang nen i pa kene ka phot kinshi ki oi kane pa itanat bha ha clear jong ni ka phot kinshi gren gilom gi itanat bha kita seta gi jaka ba rap ka ba rap rodam rap solar la ni gi jing thong lai puja gi juri sam ta ne bade gren ni ka phot ka ba he bha ka bade ka phot kinshi mo ba ka ne gam ha e phot kinshi ta pa ka ne ka ba he bha oh ba idei bun do sengkai bha idei bun do perthi do jei do bun jai ki jai do adei ba jan la wan khwai wan tong nang nei ma la yo bun ba te to prok tang kum ta mo da don pre jong phi ki ba ko ban wan supek sempol li ni ka dur ne ke video ka banga yalam jumut la yalam ti phi te la da phim pat hun sawan hi de la de phin lap bat phin i si sai ke jing internet jong ne ke jaka brun hang ne ka baju khot ka dom marwen oh rekmar siur en jaka hang baik itu jaka pe jaka bala sina internet bhagi ne pe jaka pelon internet bala sina ha pe jaka internet bha ye ong ini kna dan jaka internet bha tambang don por bede ben lej hite gi jaka ki ba kham jaka yusu tene supni phi tang kum ne sawan kai perlok phiru ki jaka ki badan syaki ne ki thany west ngila banong west south west eastern west kadai sia ke jaka ka ba ublei lo kerukhu kurpang ka ba phinpai na do ki jingdon jung ki lum ki mau ki klau ki patam ki ksyai bat ki ai barokhoj ka ba nalor ka ba ublei ulabu na ka menta jongi ki khun benreu nang ta harangkat ka jing pe ki jing khme ki jing penwandor ki jing yarap jong khun benreu ru klanang kampen internet susu nrei ka wei ka banga syukur pat e phi ka long ba aba phiwan kai ki ne ki lum ki wa ki internet ba phi dei ban ya le khoj pe kini plastik pen pide bri le khoj namar khamtam kini ki jaka le ki jaka ki ba 4 don mono ba pej bersumar te ngi de ban long mangi hi ki bawan kai ki bawan yai kai ke bangin ya long volunteer ba ngin sumar pej sibun ba ki jaklia pej ki don kadengin pej saudong jong ne ki don sibun ki jaklia kapan i ke jing bom khin kor ke jing bom khin snap jong ni ki khun ban reu hi ke bangi wan kai sikani ka
mai mariang ka ba uplay ulo pol asat deng jing itanar ki bon bah ma ka tak ron kam yang i bangi haban le khoj khnang bakan long ka ba ka jing itanat ia ki perlo ki bawon kai na din jongpi ki babot na din jongpi om dai nam jongpi ani anta jongpi ru kan long ka ba kham itanat suyul sela da piwan kai ko ipat kapor pe kene le shikin dong pe ladon hang ne pe kine ki turbo ki fanta kine ki lipstick kine ki poko kine ki ege yang ne pe kidon sibon bah ma kata perlo pi haban kusiar bah pikir bah kum gine ru umdai ban le dusman kumne namala da pile dusman kumne kami marang kolong kumba pile dusman yela de